Jingpule na kitab Deuteronomy kala nong balai pho gud khat khat san tu bar pho Moses lakran ki pai ba ong hakmi ngalabu akhmat jumpi menta ka sngi ka jing em bat ka jing bha ka jing yap bat ka jing lanon lada pi ka ngo ki hukum utrai blai jumpi ki banga la ay pi menta ka sngi da ka ba e utrai blai jumpi da ka ba ya hakalenti jung u bada ka ba rakhe ya ki hukum jung u ya ki an jung u bad ki riti jung u te phian em bat phian nang roi bat utrai blai jung phian kerku kerdo epi hakachakari keba phirung banja kholiaka Henry lada ka do nu jung phi ka phai kan riang bat phim tre sngap Henry pisha penshoi ban mane kiwi pat ki blai bat ban shakri ki ngapan bana hapi menta ka sngi pa phian sayap du yap dam phenom em slam hak kachakari ka ba phian salej Shashiliang ka Jordan bandrung bat banlong trai nga khot eka ka beneng bat eka khandeu bakin saki persya ep menta ka sngi banga ngalapan abakhmat jengpi ka jing em bat ka jing yam ka jing kerku bat ka jing tem te kumta to jit ya ka jing em bama phi bat ki khon ki kseu jengpi kin dup em da ka ba ye eu trai blai jengpi da ka ba ko ngo ika ktin chung u ba da ka ba snok hak ha u na ba ka ta ka mut ka jing em ye phi bat ka jing jalan ki sngi khnang ba phin jup yo ban shong ha ka ta kari ka ba trai la smai ban ai ha ki pa taman chung phi how Abraham how Isaac but how Jacob ka ktin jong utrai kasam kabaningkong suk ubriu balaban shat yala ka jing shania hautrai suk utau briu ubam jus ngam iging ai boy kiriu baman lamneu basang hakilenti kinong pop lamneu basong lang bat kibanyeu ben briu Henry ka jing subha jung u ka dei ka anyu trai bat upuson ni ka an jung u snya sngi suk ubriu balaban shat yala ka jing shania hautrai ulongkom uding balathong harut ki batuj basai ki so habadei ka ayom ki sla jung u kinom tlor patkat ka baule kan man ba sukubriu balaban shat yala ka jing shania hautrai kimlong kumcha kiruboman kimlong kumcha namar maki kum ustaj balape kin sasha kenting hakal air na bau trai tip ya kalenti ki bahok Henry kalenti kiruboman kan du no suk ubriu balaban shat yala ka jing shania hautrai ka Jingpule na gospel bakut kat kum ulukas kalanong bakandai kid khod arpu ar du arpusan Jisula ong halagi sunran khon ubriu udai ban sha shutom shibun bat un sha kan taj ikitemen kisan bat kileng do orang ba Pergi start an bat unsha penyap pada kesngi walai en sepen mi padi u berloong haki baro la daunu no kwa ban bot yenga to un len yela de bat un ba yela gading pna man kesngi bat bot yenga namar jar bakwa man pen em yela ka men sim du no eka rejar badu no yela ka men sim na ka banta jonga un ri pen em yeka en mentoy ayu yo breu la dau yo eka perthai baro ka wei Dudu ay nejot no yaladi. Gospel jang utrai.